Da kana ka po shua bang ne sedang ya kana ka jing shakri jing U Blei kana ka po ha ka bani kong ya yang ne ban pan pau ya ka jing ai ngo U Blei u bla bla i ba ro ban ya poilang ha kana ka yeng ka pentang ka jong Blei ban nga priang sngewbha i phi ba ro sha kana ka jeseng ha kana ka no phai sngi natu i pastor in charge bi dar kat lam ban ngi kana ka po ya ki ten man san ba ro bat ki ta khot cha ka kom ti balang Baju pi long kme long pa ki khon samna kan chai bachan rang bat ye pi ru ki hap ki bret ki bala bandon hagan ka jeseng ngai khuble ye pi baro ha ka kerteng ka bathyang tam ka jong try chungi u Jesus Christ u belong u nom panem chungi de shuwa bang nes dang ye kan ka jing shakri jung u Blei kan ka po nga kwa ban pe kan naw na ka chin ka jong Blei ka ba ong kum ni ngan kyrkhu U Trai halak sngi ka chingero chung u kan long ha ka shintul chunga parabor kaman sim chunga ka le risa U Trai ki ba loi loi ki nyos ngau ya ka cha bat kin kimen a chupan kraw U Trai lam ban nga ba chung ni kan chiu lang ya ka kerteng chung to blain kyrkhu me pule ne ka chin ka kan diat chung ni pendam ha ka chin twai Ao bo Blei bo pa chungi pa hapning giwan ban ai ngo pa dia me Blei me la yang I baro ban ya poilang ha ga ka yin ka ba kan tang ka chome o ha ga ji len chi chungi how no snam over to mai ngirang shuda ban ya yakini ki lai tili ki banai ngirang ya jam yo no banai ubasao ha ga ka lai trick Ya ingo ye me Blei malawan lam kat ni ki man sim ki ba kodor ki chome ki ba thrang ban shasko nakak tin ka chome drive e jadar katlam balaka jong ka balang hagane ka chaka hang ni Mawroh kanaw Blei ya ka chaseng na do kabas dang hado ka ba wai no jongka bigi ye ki e kim ta baro bangit pendam hagane ka chanmien ka jaban kre kalong ka jong ki briu ka jaban janai ka ka chome to ya lam ya kene just sing na do kabas dang haru ka ba wai no chongka ha ka kharcheng ka jong Jesus Christ pan amen ngene ba cheng ki shakri jong U Blei kene ka po in the solam bo not wai sham sim na ka jong wai ka ba shispa ndre pho sao ba lai spa ar ka ba khamrem shapang ka jing kar pan try to one jingo ka Jingiaseng chungi kyrkhu mame na ching ai na churong But Jing Shakri Batulot Jungi, Bladab Dabor, Mensim Kankalalong. I in Tailud, Hakachat Kichong Metrai, Kitching you be was go bakodatum, but Jing Su Sing, can hair shajan, but Jungai, Jing Yaro Ru, Nin yo, you try kakam. In a while language of Wag, Span to Sao, but I spar. Right to one's walk, Jingiaseng Sngi kyrkhu mameda Jing I na drong ba Jing shakri bat lot baret jongi Ladap dabor men sim kan kel along ben long yangi ki hatya trai babha pendon kam ki sapa milai ban shakri ki men sim hai kashipa ban pring yaki na jing dum sha jing shai I ngente Lord
chát ki trong mê trai Jing yêu bê ba ngor bát cor đor tam ba jing su sing kan he sha chan bát ngai jing ya ro rung in yo nu trai agam kum tanang yan is ngekis nam jongi is omen semken nang kam bang kam tiang ba andawai cheng len haper taisngi en ya halentida kaksiar lasya Shua panganduai ngakwa ban puli katu kane nakakchen kachong blai yakapa phila ban syam hagilai tili kibenta nagane kakchen kabakhu kachong blai ka kitab ni himaya kalanong kabaar khot kabakhanyo hadu ar pho ka kitab u Joshua kalanong kabaar pho sao khot kabakhat sao bat kabakhat san bat kumju naga gospel Matthias kalanong kabahinyo khot kabaar pho sao hadu kabaar phnyo jongin sha skor yagane kakchen kabakhu kichom play kabang kumni anda kumta ngala ong haki pio I yakajing shitom habangi long kumno baka Jerusalem kasaklau bat lathang yaki khadop jongka dagading yangin yataino yakakenro Jerusalem bangin omlong kaching le ranchu bat ngaliat hu haki shapang kakti U Blei jonga kabla long kabla bha halo jonga bat yakikti kiktin usimru kibawla kren hanga bat kila ong yang ngine yeng bat ngentei komta kila penshat bor lakikti yakine kam kababa Henry haba usabalat unong heron bat utopia usyakri unong amon bat ukesium unong Arab kilios gau yakata kilar keben yangi bat kila iben yangi kila ongru ke kani kabapilale penyele pesya yausim ngale tho ti haki bat ngala ong haki U Blei kabeneng mau unpen manbha yangi nama kacha mangi ki syakri jung ngene yeng ban ngentei Henry P phim don kabenta limne ka hok limne ka dak ka chicken mau ha Jerusalem menta nama kacha tu syapti yau trai batu syakri yau trai ha ka jing chanai bat ha ka jing shisha batu eno yakita ki Blei ki baki pa jongpi kila syakri shiliang katakawa bat ha Egypt batu syakri pi yau trai balagda am day balada kam idei ya pi ban syakri yau trai jujit pi hagani kasni yano pin syakri yakita ki pa jongpi kila syakri kabladon shiliang katakawa lani yakita ki Blei ki amor ki bisyong hakari jongki remanga bakayin jonga ngen syakri yau trai te mano baro ubas ngo yegini kikchin jonga bat ubale yeki ngan tharai u kom ubri ubasta ubala che yeka yin jong halor umausia te uslap ulaha bat kiwa klishlei bat kile kile be bat kile sho itaka yin te kamshim la kalanno naba la pensyong nomrem yaka halor umausia Henry mano baro ubasngo ini kiktian juga bat ubam le yaki antharayu kom ubri ubabhin ubla tay yela ka jong yeng jong halor shiap
uslap tiula haham, bat kiwa kile islay, bat kile be, bat kile short takayeng, te kala kalon, bat kaching kalon joka, kalong kabakraw. Tu blei un kyrkhu, un pendai yekini kintian, hagana kajan miet, tungin pendam, hagajan tuai. Ao bo blei bok pa chongi uba peneng. Iwan ban aingu yeme blei melong ublei ubakut ublei hajong tam e. Iwan ban aingu pat yeme blei melapala yengi. Hagana ka no pai singi. Banya wan lang hagana ka yeng kabakantang ka chome. Habang kan riang din hagana ka snem kebla dep no. Nilamat ya kajis ngosi hakaji emchungi kum karui bakajai penriu chungi bat ka percaya nimyo shu ban kius ka yeng ka chome o lemba ka to ka klam kabla trei kabla san naplang o nya ingu ya me oblei melasha skor ya ka chinduai chungi kum kinompo melai lahat yang inadu mensham snam nilala ban wan biang sya ka yeng ka chome Nia ingu ya me try de kakti dan bor ko chome malaya Khristan ya ka chiem chungi iwei baby ngongo ya me try ngila da ban khliap no ya usnam baladhap ablai hausnam ajar puwei dan napleng chungi bangila ya hadu uni usnam bathmai ru ngila do no ya la ki chong ke ba thon ke chongi lemba ka ni ka khlam ka bal try yangi oi try jisuwi ngi duai kham tam e Yaki paraman sim jokin ka Balang Mawroh kiba mat yaka ching ngosi jonki kamba me mala shim no shaladi limba kata ka ching pang covid ablei ho ni duai man pentengan yaka yaka sam ka jonki kham tam e yaki paraman sim kiba ran ka Balang kintai be ya duai shikin tin nam ta ka Balang hang ni kaba mala seng yala ka chong ka Balang hang ni Mawroh manakan naw lam ablei yaki no hilam jokin ka Balang Dua shikin tin nam takin nagi no hilam chungi manang ai ki kata kajing start ko kunran kham tam e ye pastor chungi ubalong men chunga kajing shakri what ino I pasus im manang ai ye kata kajing start ko kunran bidan laban trade up ye ka kam ka chome hagane ka chaka kenna lam ablai ye ki para Nongtei chungi ye ki dikitenan pesan chuki paro manang ai ki kamat ka phat ka bakot ka bakhia ki nangkyrkhu ye ki ye ka sam chuki to the kyrkhu ya kajing trai chuki hagana ka chaka play gidwai mender katlam ki the khot ka committee bara hangni thau thumai lami kiru do uchu munsim khu chome shikin ti nam takane ka Balang Mawroh ni yo ching tep ablai limba ki online ni yo I ablai o bakin sa jet no yiki pahan chakane ka Balang drive e to the is a no mame play ka lahat ka linti ki red khot bangilaban jet ite ki pahan chungi bakin long kita ki nongket ki nongba ya ka kham ka chome ni don ka chinget ka skam mandang saikar hai ya ki Nongtei hakane ka Balang shikin tien nga duai nam ta ka Balang hi bar ko wei kin naw lam ablai nadu ki long pa chungi what ino ye ki long pa chungi manang ai ki ka ta ka ching stan ka ching shampang ko ran bakin la ban ya lam ye ki khon ki chongki hakal lenti ka chome ni e ma hakane ka percaya ka basni ka ni i ki tang ka ching le sudah ka chabangi phai yarab ablai ye ki long pa bakin yo ka ta ka ching stan ka bakin cham sim bakin la ban basabja ye ki khon hakal lenti ka chome Oh, nya dua shikin tien ru ablai nanti ki khon samla jokan ka Balang ki balong ka lawei jokan ka Balang what ino ya ka sing samla hangni nang ya Khristan bori ki khon samla hi par ko wei but kham tam ek bala junga hai na ka sam jome tu yai khring ki bakilaban wan biang sei sien shaka sam ka jome Oh, nya dua men ta kyrkhu ya ka sing samla hangni bakanang laban yahat shaprang bakanang yahat ka boh jum sim khu jome abi ki laban trade up ya ka kham jome Shikin tien nga dua nam taki hap kibren kibalong ka per sara chaka Balang hangni what ino yaki hap kibren kibalong shisha kita ki per sara what ino iki hap atno dan Khristan bor ki hap kibren kibapli kim yoshu henry menta ka sngi kala orlong yaka gm ki jongi kilala ban wanno shaka school pan pa baka Balang kala island menta ka sngi nadu ka ni ka sngi kila pli ka Sunday school yarap ablai yaki hap to abekin nang yasman ban id ban shakri me
But kyrkhu U Blei ya kitan man ki kroro U Blei. Ki bam lah syu banwan hagen ka po. Don ki don hayeng hasam ki jongki ki pet lem bagan ka online dar kal ba ki ro try pa ma me do man sim khu chome to ai ki ka ka ching so bat ka ching kemen ki kom ju ya duai nam ta ki wei pat ki pra bang hecho ki ka palang ki ba ma ya ka chimpang ka ji sitom try chi subit lad ki don hayeng ne hospital lad ki don ha ka no ka chaka let mami pen khia mami dakak ti blei chome kyrkhu yang au shakul chome marwan lam yang na ka ta ka chaka ka ba chungai pa nang ni hagen ka janmit ngadon ka jok khubon sang khendiat pol ngan sa sami ka tien chome oi ka chempen krek ka long ka jong briu ka chempen janhai ka ka chome ko ma mela chu pen kam yang akini ka snam ka bla dap no te na pen kam yang aru hagen ka janmin to pha ma me do man sim khu chome hagen ka janmin to ai bo man sim ba khu un ya la lu ja ka pon ba la ban training kong yang hagen ka khubon ba la ban pen so tho bhai ki para bang chok ka balang to ai ben mi nang ni he tro bi wat abegan long tak kita ken nong sngo to abegan long no kita ken nong le ya ka hukum ko jome trai shiming I ko mangi long han ko po ha ka kerteng ka jong Jesus ko sipan amen teken ka po ngan IT no hai sketri ka balang pin pendap iki kam ka balang ki bangeit jong Balang Presbyterian Mawroh lembar kiwei ru ki bangeit ki kiwei par ki balang ki bajuan ban yamani ban sakrilang bat ngi hakne ka Balang Mawroh ngi I Blei pi baro haka kerteng u Jesus Christ u belong na pedem mat ong siuspa u jongi ngi I Blei ru ye pi ki bangeit ki bamla ban don lang han ka por nrei bakum ka balang ka sayo ban penpoi shapi bat ba pen sayo bantalang nakani ka jingsakri lingba ki YouTube channel jaga Balang Presbyterian Mawroh ngi I Blei pi haka kerteng u Jesus Christ u ba U Trai I Nongkren hapeng jengi ilong I Reverend HS Rapthap I pastor ilong naka KGP snot miingi war Jingiaseng Presbytery war Sapngi district bat haka darang pastorate I pastor I kemiru kumban riu nyutli ki balang ki bajan bat ki bajengai ha kene ka war Jingiaseng Presbytery bat war Sapngi district pastor nakaliang jong ka balang I penpau ka jing sngongu bat sngewbha mai epi ya ka jing lakloi ban shim ya kene ka benta ka bakum ka balang ka latendrong epi ha kene ka nok pha jin ka sngi ban yarap lem ngi ban san ka ktin ka jong U Blei ngi duai ba U Blei under ka bat pi pastor ka khubor ka ba uhi ulakran lapa ha ka doknut ka jong pi bat ngi scam ka khubor ka ban sami no na ka khet ka jing snei ka jong U Blei lingba jong pi ka dalong ka kyrkhu bat am sim ngi kum ka balang ha kisngi ka banwan baro I pastor I wanlang bat iwei I rangba bat I yang sobhai dah nekapor yang sobhai kajing don kajong pi kalong kajing sngan ya kajing sakrilang kajingi han kapor kum ka jingtip I Reverend HS Rapthap ilong I persatrai jong I late Reverend HM Rapthap ngilayo jingtip na I principal jong ka Putmuri Presbyterian Higher Secondary School, kaba khot application na kamanta ka post computer teacher, haka skill of pay kaba lai new san not hadu new lai san not lembat ki allowances ka kerdan jing puli jong kane ka post kan long haka Master of Computer Applications lani BTech in Computer Science Engineering. Ki badan jingmut Kilaban apply haka ni ka standard form ringkat bagi documents, ki testimonials, bagi certificates, ki babiang, bat penpoi ya ki standard form lem bat ki documents, sya MSP renja principal cum secretary managing committee Putmuri Presbyterian High Secondary School ha lenishua ka arpotrik April arjar arpuar ki kun samna ki badan ni keran jing puli
MCA but BTech Computer Science kila ban apply ya kanika post. Ki program Jingiaseng hakanika janmit kilong kum ni ka Jingiaseng kan thai kan long tang shuwai kanika Jingiaseng nongilam Mrs. J. Kharsano chairperson ka Jingiaseng kan thai ban please dang bat duai Mrs. Slina Lingdo Nongpur bat ka Jingiaseng kan thai kan don ka Jingiaseng duai sedang benai. Hadin juga nika Jingiaseng duai ka Jingiaseng kan thai kan yo ruban penlong ka Jingiaseng yeslok ka ban long no ha ka ying jo ikong kontimai harwan yang kabadan ha kadong umso klur kiban puli bat duai kinum long shu kemerasyon ka program rekan long no ikong state pengrup bat inongkren in long no ikong wai nong room ka Jingiaseng samla kan long ha kapor san chiteng janmit ban pulis dang bat duai Miss Bakman lang nong pure ka Jingiaseng samla kan don ka Jingiaseng duai sedang kuota. Ki program hakanika tayo kabanwan kinlong kum ni haka ngawi banau haka Jingiaseng hakanika janmit jong kanika Sngi U Trai kum ka Balang ngin sayo ban pelong no yaki Jingiaseng ying dong haka Jingiaseng dong sheneng bat haka Jingiaseng dong sharum menta ka janmit haka por new baji menmit ka program jong ka kilong kum ni haka dong sheneng ka Jingiaseng kan haka ying ji ikong Susana Kharkongor iban pulis dang bat duai Miss serpailen marbayang bat inongkren ilong i temesan Dr. U Lamari haka dong sharum ka Jingiaseng ying kan haka ying ji ikong Sibika Kharsano ba iyan pulis dang bat duai inum long shu ka program re long no i Miss Keriti Khan ba inongkren ilong i temsan PS Karnayor. Ki program haka tayo kabanwan lasai ka sngi kabalong ka mit skiningkong jong u dai April nginyo i ka Jingiaseng duai sedang dai bat revival. Ki Jingiaseng baro haka Jingiaseng mit balang bat Jingiaseng mit sisajan kilong no haka por new baji nado ubnai April. Iban pulis dang bat duai inlong i Mrs. Sarmon Walang omshu kumbara shon haka program. Haka mit balang kata haka ndriutrik April arja arfuar inyo ya ka jings currently ya ka theme jong ka second quarter. Bat kum ka balang ilabo ya ka theme jong ka second quarter kabaong ka jingteng khun ya ki bangeit. I Nongkren ya ka theme ilong i temsan IW Kharsano. Iban pulis dang bat duai Mrs. Bidabon Khonglam. Hakamit sing sejan kita kandai trik April aja arfuar nginyo ka Jingiaseng duai mit si sejan ban pulis dang bat duai ilong i Mrs. Margarita Kharthangmau bakamat jing duai kan long nakamanta ka Palm Sunday. Hakan ka Sngi U Trai ka banwan kata ka Shipotrik April ajar fuar i Nongkren ilong i Reverend PA Marbanyang. Hakan ka por nginyo ban lumno yaki jing aingo bat hadin belum yaki jing aingo ngan sngewbha ban kerpat ya Mr. WD Sangkeli ban bu jing duai bat penkentang yaki jing aingo. Ten pendem jing duai. Iwan ajan jo me trai Blei bok pa jong i bab neng Blei madap da jing i jins ne ya aingo eme ko kanrat be e namar kijing kyrkhu gi jame ha ga jing em ga jongi aingo eme la pala ingi kat kine gi men sem gi bakodor bang yo ban sakri lai lui ka kerteng ga jame ha ga ne ga no phai si trai i duai gi jing don rengkat ga jame agan ni kapor leng bagan ni jing sakri jame iwan ra ro khmat jame ko trai igen ni jing ai gi baret gi jongi ki bangila ai leng ba ki ki batulot ki batinget jongi yarap atrai banginang ban ai sikakam ga jame daga jing e kyrkhu khamtam me ga jing em ga jongi banginang ban ai ela ga jong ga jing em
Nagabanta ban syakri ban pendon buram mikateng ke jame. Iduai atrai nagabanta kituru gibam syamlayo ban no syakakam ke jame. Idon ngile seki para bangeit ke jongi. Ibadon hapedeng ke jingpang ke jingsitom. Iduai menom ino yuki ko trai biik. Henreba menang kyrkhu yuki ko trai hala kasngi. Akiru syusin kasngi. Iyo ban kiu syakayeng ke jame. Ban ai nakabenta ke kam ke jame. Idon ru atrai ki para bangeit. Kibadon kiwei ki banta jong ke jingiem ke jongki. Hapedeng babun ke jing telon. Henry ngiduai ba menom ino iki ko kendat bieng. Blei bok pa jongi bahabneng. Iduai atrai kene kapo. Nakabandau syakri jome. Ban sesami kubor kaktin ke jome ko trai bieng. Kyrkhu ulong tang ubriu. Henry ai bagi jing pen krek jong ubarok ko kendat bieng. Kinlong malayalam do mensim khot jome ko kendat bieng. Bak kai barok ba unkran kene kapor. Kan long ke jingbam makan jam sim haga jingiem ke jongi nang bangila atrai bieng bangiru ngila ban syakri khamhai kerteng ke jame leng ba kini kisngi ki ba ki batan ko trai bieng kan mau ya lagi jong ki syakri ki jame ko trai ki don bun ki pra bangei bieng jongi ko kenrat bieng bam syam layo yakum kan negalat ban syakri ban le ka mon ke jame kumbamangi ngila yo kan negapor ko trai Kibadan hapdeng ke jingpang ke jing sitom. Kibadan hapdeng ke jing mensau. Kibadan hapdeng babon ke jing syapen sitom makan ke perthai. Trai ngi ke kisngi ke bamenta. Kilong kisngi ke bae adu kata ko trai. Ke jing em ke jongi ko trai ke long. Ke jing em ke balengkot. Bakum ki breu ko trai iha ban pen kre. Iduai atrai menom ino ikto kisyakri ke jame. Kibadan hapdeng ke jing ma jing mensau. Kibamdan ke yeng ke sam ban ri tengen na ke jing em ke jong ki ko trai bieng. To kyrkhu ki ko kenrat bieng. Wat hapdeng ke ni ke jing syak pen sitom ko trai bieng. Andre bagi nom klet ko kenrat bieng ke keteng ke jame. Bagi nang ban IT la ke jong ke jing em. Haduk ke bakut jong ke jing em ke jong ki. Blei bok pa jongi babneng kyrkhu atrai la ka jong ka balang hang ni ko kendat biek nakabenda ke jing pen krek ke jong ka ko trai biek nakabenda ka kam ke jame lengba ki ni si ban sawan kyrkhu ki nong kit kam ki nong sim benta baro atrai akan ni ko tar ke ban sawan ko kendat biek ba me he atrai men kersan bor iki tak ba men ai ki ko kendat biek ke jing ko jing khia Bagilah atrai ban IT ban syakri ban le kamon ke jame. Leng bagi ni kisi ban sawan. Ublei bok pa jongi babneng. To kyrkhu leng bagi yeng kisam ki jongi ko trai bieng. Menang la ban ai khamba sakakam ke jame. Wat apreng ki jing kerdo bangi mat aga jiem ke jongi. Andrei mengin sngewbha ko trai. Ia ke jing don ke jame. Namar jing don ke jame ko trai ong nong rai semen sim. Kalong ke jing khawai ba ke jing em ke jongi ko kendat bieng. Blei bok pa jongi babneng. To kyrkhu lang ingi ke negapor. Dah ke men maap ru atrai ki pop jongi babon. Bakar teng utrai nang penim jongi Yesus Kristus nipan. Amen. Taga nakapo shua bang yo sngo yo ka kubo na kaktian ka jong Blei. Kom ka jupen kret nam taki don hu jong ha jong pi nakapo. Jong ina rwalang ka jong rwang ka bong ka jing kren ka jong Jisu. Ka jong rwang ka ba shi spotlight hu san. Ba shi spotlight hu rwang ka ba kamrim. Ka bong a chu kren ba jem nu Jisu. Kiktian jong melong umso. Ki ba la pen mi ka jing suk. Ka ba dap the chor baro. Kajing sawa kajing pelong, kijing penchoy tu bat pop. Hajing sawa sngewbha jome, kijem chai chai, kido kop. Ong hanga, bamelong jonga, ong da kaktin kabashai. Do pendu kajing atatin, kren hanga to kren atwai. Ai ngan snow ko wei kaktin, kabami na boneng hi. Kijing ship tin kincha junam, jing sok bam chukut kando.
เนี่ยว่าชิสปาไลสันว่าชิสปาไลปลายAtokren bajem no Jesu ik din jong melong omso ibala en mi ka jing so ka badam da jor baro ka jing sa wai ka jing pen long i jing pen shoi do bat po ha jing sa was sngewbha jong me ki jem jai ki du ko i ei ba itenat i babang ru jong pertei om la nu jor ba jing sa wa ki tin snor ga jing map ei anh in ngao jing sa wa jong me ga jing sa wa ba don bor apo jong nga ha ka do not pen mi jing sa ka ba ko ong hanga ba mi long jong nga ong dai ka tin ka ba shai to pendu ka jing arta tin kren hanga do kren atrai ai ngan yo sngau ka wei ka tin ka ba mi na boneng hi i jing shem ting ken ja jiu non jing so bom jiu good kan mi ha ka baning kong e ngayang hang ni ban pan pau ya ke jing ai ngu e U Blei u bala pala yang a kom u shakri u baret e jong Blei ngalala ban poisuk ha ka ni ka Balang jong phi hang ne ha Mawroh ngamla ru kham de ban pau ya ke jing sngo ngu ka jing sngo burom e ya ka program committee jong ka ni ka Balang Mawroh limbai pastors im i balong i hinmen jonga ha ka jing shakri ila khot yang ala kham slam ndoi nga ngamlan ndoi menta ka snam ila ban biang yonga kwa e ye pi pastor kumbangalawan syaka jaka tre jong piru wan lang shanga te ngaru ngala pelat ya ka po jonga ha ka ka light trick jong no benai April pangonga lan bagi sngo kemen sibun bangang aingu U Blei lemba ka program committee baka ne ka light trick jong no benai April haunus nam an cha ar ngalala banwan ha ka ne ka Balang ka jong phi ha ka jing dei bat phi kum ka Balang Mawroh ngala chu wan teng ha ki po ke ba menshua ha ka po cho ka jesang samla ha ka ne ka Balang jong phi ha ka po phi pelong shati shakrum ngala yo ban shim bentan lembat phi ki khon samla ha ka bai dei bat ka Balang ka long ka sin ka baning kong e yanga banwan ha ka ne ka Balang ka jong phi Kublai shibun tu nam san dia kejakar priang jong phi yanga ringkat lambat ini bawan rang ringkat bat nga bat uwe khun samla na ka Balang jonga nang tai na sokha idor ringkat lambat nga ka ka po na kalian jonga ban na kalian joka yen na ka jong ka district ka bangawan nga chukwa ban pin ithu lingkot ha ka ka po ka kerteng ka pura jonga kalong I Reverend Rapthap nga trei ha ka war sep ngi district
kabahap hakawa jantia presbytery ngalatray kum upaso mentala khanyo snam tam ipastos im ilatam yang alai snam haka ordination nga yalading ordin yang snam arajar pra ban ngai ngu U Blei ba ikong ilok pastos im idon ringkat ban nga kani kapo bangidei na kajuk ka balang nga ngadon balang ilde haka balang laim kra hadin Bangladesh na kajimpuli na theology jonga ka skgp sinot mingi kala thong yang aku mu propaso hausnam arhajasan syakiti than jangka wajan dia nadu kata kasnam arhajasan hadu mentang adanya ini batki syathe tingawan ra ka jungai kublei nang kathi ka district ka bangawan na ka pastorate ka bangawan nang jungai ba na kina border Bangladesh ngawan ra ka jungai kublei yapi baro ki khon jakane ka balang nadu I pastor in charge yaki to khot jaka committee balang but yapi ki long kmi long pa ki khon samla kan chai ba chendrang bat ki hep kibret nga ai kublei yapi ha ka kercheng ka ba thiang tam ka jong trai jungi uji squest ngala pendam yaladi ha ka jingdwai ke ei ka khubol ngania ailam bapi kum ka balang Mawroh habang apet benya ya ke history jingya lenti jong pi kum ka balang kalong ka balang ka sngewbha hakil yang baro hakani ka balang ibu bon ki restart ki don hakani ka chaka and ring ala duai ho Blei ke ei ka khubor and ring ai ngo U Blei upan sngow yang ka khubor bangan kren hakani ka chanmiet ya ka wei ka phang ka bang kwa ban alam pi kum ka jing kentu kan pham yangan ningkong bat ya pi ki khon chaka balang ka kenti ka phang ka banga bu kalong ki Khristan kum ki Nongtei ki Khristan namagata ki dong kam balong no kum ki Nongtei kum bangala pensyong no rem na katu ka benta ka bangala puli na sedang na ka kicap ni himaya kelenong ka bahar kyrkhu ka ba khat pra ki kentin ki ba ong kumni kan ban biang bat ngalia thu haki syapang kaktin U Blei jonga kabala long kababa halo jonga bat ikiktin usimru kibula kren hanga bat kila ong yang ine yang bat ngentei komta la pensyad bor lakikti yagani ka kam kababa ngan syem tang itu ilan iba ong yang ine yang bat ngentei Henry ngawan rapat ya ka phang kalong ki Khristan kum ki Nongtei shua bangan ai kan ka khubor jung in bendam ha ka jing twai au bo Blei bok pa jungi ubah beneng ngawan bal ai ngu pat ya me Blei melapla yang au syakri beret u jome nang tai na ka balang nong kendong ngalala ban poisok hadu kana ka balang sor kabalang jangki restart hagan ka jaka tribe itu dar kalam banga ngalong tang ubri ubom dan ai naladi Henry tribe it me yo na ga jong ka yeng ala depan pen kre o ka pen kre kalong ka jong briu ka pen janai ka de ga chome to yalla ma tribe itu man sim khu du chome un thang ning kong ya ka shintor ka jonga kaba ai bangan kren hagan ka pol kalong da ka pen shot ball ka jong men sim khu du chome to pen kop yang ada ka ball chome sim khu chome ka ai bangan kren hagan ka pol kalong da ka burom ku chome to ai bangan plate ka don ho chong shipo bangan ai chaka yo men sim jong Blei un yo shong hang ni to ai bangan mi nang ni ringkat bat kini ki khubor bangan yo thap hagido no chongi Syam atrai kena kecing tu ayam jangan hana kapor, haka kerjeng kejeng Jesus Kristus pahan. Amen. Nakalian jangan aku pastor kena ngakwa ye pi kum ka balang hang ni, nadu I pastor in charge iten membersan baro kilong kemi long pa ngakhat ye pi kena kapor tang kawe kejekat pat jangan kena kapor, namangarang trai mentaya kakam tang kanyau senam tam. Ngakwa ye pi ke jengker patret ke jonga kalong hakan kapo kenal lem haka cintuai ke jong pi yang a bangadang la ban tredap ye ka kam ke jong Blei
kabau pelapin syet yang syakiti kitan jangka wajan dia. Kumbakila ong kini di khot kum ti balang kikili kat nungur ti pastor khasi wong tanga marwei ngadon tang ki pastor penar sudah tanga marwei khasi ngadon syati ngakwa ipi yai duai lam natayanga bat kumju ru ye kayeng kesem jonga ngadon hapok se ngaladon laki jong kikun ti yai duai lam ye kayeng ke jonga ru kumju dia kena pong ini poino ye ke kubon kabau Blei uai yang akan kechanmin kabau ong Khristan kum kin Nongtei shua bangan poi ya kene kabantang tong ini pet kendian ya kene ke background lane ya kene ke kitab Nehemia ngene pet kendian ya ke belajar ya kene kabantang babaro ngidei ban ya snauto ya kene kabantang kane kadai ke kubor kacing khot dekat bakar patret U Blei ulokhan yau ni usamla Nehemia ukon jong u halkalia banya lamno yakini ki kon Israel namal kajing baman bal kajing bam sngongo ke jongki U Blei ulasha nama kata yakin nongshon kibalong kita ke nong asaria ban jatma yaki shipor hata kapor lapen jat thiau yakane ka nomba Jerusalem bat yakane ka khardop jongka bat la thang ru yaka da ukendok ongkak tien jong Blei uharani unong Juda ulalet balet banyatho yauni usamla Nehemia Maki jiw kilama cisha, ya kata kajin jinjal kabam dan telecu bala ban batai. Baduni usyakri jomblei usamla Nehemia, ulakar pat yawei usim oblasensyar hakitu kipor usim atak seses, ulakar pat yaw Kenang baunya lad balik kmi daladi ya ka kabla japaro hakatu kapor haba ulayo ya ka jinja paro une usamla Nehemia ulayam sik thang bad ulayam thang hakmat jong Blei bad ulasya jinget bunsi bad ula duai ru hau Blei Bar ula kerpan nam taki khol Israel makin lat no nagalega ching pitar sla kajong Blei makin pai no shiu lagi pet ya kata pilaban siam naka kitab Nehemia kalenong kabasan khot haru kabakhat wei kabakren dia taka jingja uni meya uday unora khuri jong sim uni Nehemia taka jik shaskor ula let banyatho ya ka jingisha bar ulas ngausi namar ka jingjat bar ka jingpra hakan nongba Jerusalem us ngausi thang badan ka jingjat ka jingpra hakan nongba Jerusalem hakabla jam ya laki jong kikimi kikpajun nama kata uni Nehemia ula panbo naunusim ban let Jerusalem Balet shene Jerusalem, balet ayu shata Jerusalem, balet shata Jerusalem, balet bantai patno, ya katu kekenro, bantai no, ya katu kekenro jongka, kabar tua, usim nama kata, habau tip ya kena kecingcia, ulasya, bat ulathong artat yu kum ulat, jongka rijuda. Andala poi ha Jerusalem hagas nam kaba arpo hapo kajisen sha jung nusim artak seses hagas nam kaba sauspa sauhusau shua gres hagata kapor u esra ulalong ulingdo ha Jerusalem hagata kapor ulawan pai napiglon khalais nam menchua Maria poi ha Jerusalem Ula pelong kajing net saudang.
ulap long ya ka jingle saurong jongka hakapon menmin nang tau khot ya baro ya ban ya rap iki bagen dai patno ya ka ka kenro jongka bat kibriu jakapo kilap liang ya ka jingkhot ka jong uni usamna ni ya ki gentle kiba long kita ki paramachan jongki kila persya bha ya ka ka jingthu bat kila thau ya kilat ong ka jing joblai kila thau ya kilat ban khanglat ban kham kiba kham kong san na ki kilong kumbangala puli mene yo tu sabalat na ki chai horon utobian na ki amon occasion na arab henry kini kim shimla ban pensenge kim la ban pensange ya kan ka chingthmu jong unu samla ringkat lam ba ki chingtre joki kim la ban pensange ki trebe ka ba ki nang tre ya ka kam kila pen kre yelde banyada ada wan ki nong shio nu ki le be shiliang kti ki tre shiliang kti ki mat na phang kim chu salia ong ka tin jom blei na ka kijap ni hemaya kala nong ka ba ar ka khat ka bishpau ba nang ta shu ong ka tin jom blei la ong hang ni ba ya ka ni ka kenro Jerusalem ka ba la te uni ni hemaya ren kalam ba ki nong bu ju ki te tang san pu arsngi modor tang san pu arsngi kam de ka ba kai ban te ka ka dro da de nga ma phi ting la re kini kile da ka bor ka jom blei kila ban pendap ya ka jing tre jongki tang san pu arsngi ha ka jing sinshal ha ka ka por ha ka hima juda ha du khat asnam but news unimaya ula yap no ha du ka jing nong tan ba na ka ni ka jing thu khana nga chikwa ban wan ra ipi ha ki lightly ki mau persiu ya pi kum ka balang Mawroh kaba ong ki Khristan kum ki Nongtei kum ba uni ma ya khot ya ki bri to ko yang ne yang ba ngentei u khot ha ki lightly ki na ka ni ka chingja kaba ning kong kaba nga kwa ban phai lam bat pi ha ka ni ka po ya ki lightly ki ba don ya ka ni ka kentin kaba ning kong ka long ki Khristan na ma ka cha kum ki Nongtei ya ka kenro hal yeng halasem ki Khristan nama kata kum ki Nongtei ya ka kenro hal yeng halasem ladangi ong hayeng hasam mano badan hayeng hasam baro ngi balai shong kurem ngi sngo thu pha mano badan udon kpa kakmi bat ki khul bangeit daga jongki khamat hakini ki sngi ka bamta ngai badan ka kenro ka batwa haki yin ki sam ki jonga jongpi namar bakam don shu kata ka jingit ngakrane ka jing shisha ngai yoi dal ki jongki khamat baki kenro jonga jongpi haki yin ki sam ki jonga jongpi kila tualot kila or pilot mama bam don shu kajing it hapreng ulok bakalok hakini kisni menta bon ki mi ki divorce mi ki jing pelat san siang ka shirkai kam don shu kajing it hapreng ulok bakalok hapreng ki mi ki pa malaki jung ki konru kam don shu kajing it hakini kisni kita hakini ki kenro ki balatewa haka yeng ka jonga jongpi kadan shu ska wei ka jing shir kai ni kisni ka jing bam ya skau thu jing mo shu hapreng ulok pakalok ndan shu ka jing long ka wei ndan shu ka ta ka jing mo chi yeng shi sam kam dan shu ka ta ka jing so ha yeng hasam bat ka jing shakri blairu kala blat ha ki po shuwa ka corona shuwa ka ni ka covid ngasham kumta ngam tip ma pisham no pisham ka ching shakri blairu ka pcha bha ha ki tu ki por ki pa manchua
kani kasar napang para bangeit kam don jing map yanunu kasar napang nadu nasar syadu kinong kendong namangayo nama kata bau syaitan ulalong ukli bat ulayo ban sensyal ya kayeng kesem kejong ajong pi kadau baro dailing ba kajing roistat lembaga ka science and technology lembaga ka jing start hakani ka pertai lembaga ka mobile ngam te pisiam kumno ngakran ka jing shisha bangalap baka mobile kada ka way ka bi ka shirkai tam ka ba penjat ya ka yen jonga jongpi dai ka mobile kikmi kik paru deklawan ka jing trai kim dan posyo ban ai jing slok ki khot kilap min ha ka mobile ki khon jonga jong piru tang sen wan nang no na class na wan na school ru ha ka mobile ni ngakren ni ka jing shisha baka mobile kalayo ban sensyar ha ki ying ki sem jonga jong pi ngai ba ki ying ki sem jonga jong pi ki or paidut dai lem baka mobile ka bal penjat ya ka ying ki sem jonga jong pi bon ki khon jong hi ki ni ki simanta ki pan ngausi ya la ki jong ki mek pa bat ki yai be ben tang ya ki ni ka plai kham tam ki khon jong ki pan ya ka dau ka long baki kimi ki pa jong kiru da ka ba brong ma ban nama baki kimi ki pa jong kiru game judan porsho ngem dan porsho da ka jing shi shang akran ni ka po ngai I dal ka jong ki khomat ngaru la don la ki khon nga sngo thu bhai le ta ngai I shi sha ki khon jong I kim dan por mangi ki kimi ki paru ngem dan porsho U Blei wai arp sau kan ta ying I sisngi ngi tang san minute ngim don por U Blei ngai I bagwon ki kimi ki pa kem don por shu banya selok bala ki jong ki khon nama ki yai be be tang ya kana ka bertai ki klan ya ka liang ka bakan jam si ki ya be ya kana ka spa ka pho ki ya be ya ki hai jong ka bertai kom ong ka tien kai baro ngi dei ban sedang nala ka jong ka bertai lada ka rempei jong pi jong a ka jot ka balang ru ka jot lada ka rempei jong pi ka klan ka balang Mawroh ka klan lada ka ying ka sem jong a ka tlot ka yung pastor ka ying jong ka balang jong a ru ka jot ngai I kai baro ngi dei ban sedang no mentahi ke janget ngi dei ban sedang no nala ka jong ka rempei Komba ong shishu ka sngewbha barbo ka sedang na yang. Charity begins at home. Ladang ipen ya ka Bible ka ba ong tu ai ba ka yin jong a jong pi ka ba ngala ong meneng ka ba ngala pulin ka sedang tu ai ba ka yin ka jong a jong pi ha ba ngi dei ya ka nongrem ngi de ban dei halor ka nongrem ka ba scam halor dry jung Jesus Christ u balong mau siang lada wang ki eryong ki erget ke yang jong a jopi kanam kalan lada ngi pensyong kanang rem jungi hau Jesus Christ Henry mangama pipan kanang rem ka bangit syo pensyong hagen ngi pensyong halor siap ngi long kom ki bre ki babit ngi te ki paki tulan ki bahe ki yung Henry hapo mdan ai thli ngaju syam hagi yeng kisam jonga jongpi ngiju bo ye ka we ka frame ka ngiju ong Christ is the head of this house u Christ ulong kle jong ka ye Henry long u kle jong ka ye mi tang ka kan ram ha yeng hasam ong ka chen jong Blei la dau try te ye ka ye ki ba mi no la na hey ki ba te ye ka bon kilong ying kilong sam jong a jong pi ni kasi ni pensyong kanong rem jungi halor siap to ai bangin kala ka bombot hagan ka po bangin pai no show Blei bangin IT no ildi show Blei nama ka chang a khot kan ka chan mien ngin pen na ka chen ka jong Blei ka we ka nusa ka banga ngau tanat ha ban kot yu nu brio
Bat nga kumbang lapuri na sedang meneru. Na kacung pulus sedang. Na katuka kitab Joshua. Ngayo iyo Joshua. Uday uway ubriu. Ubriu blay. Ubriu padan por pala kacung kikot. Upadan por pala syong haka saudong lengwe depay. Baru don por banyak selok pala kacung kikot. Na kanikaktin kacung blay. Haka tu kabenta unu Joshua. Uai ka hukum ka bakado. Yaki kon Israel hakita kipor. Uya baki kon Israel kilong kibala jingai no play. Kim ngau tenan. Yo play ki ai be ki ai chongkeng thai. Ula persang banyalap sialap umla. Hendrai wong tu jit hi hagan kasngi. Yano pin syakri. Yano pin syakri wong. Habakut umla. Hendrai shimhi ke jubab. Wong hendrai manga baka yin jonga. Nyen syakri U Trai. Hendrai manga baka yin jonga. Nyen syakri U Trai. Ka yin ke jong Joshua. Kalau ka yin ka ba yeslok. Ka yin ka ba tip U Blei. Ka yin ka ba shifting U Blei. Ka yin ka ba yai diwai mit bat step. Tu ai manga ma pi ke chan miru. Nga khot ya pi ki lok me lok pa. Nga khot ya pi ki kon contagion drug. To ai ben pen pai no show blay ke chan min. Tu jit pi ha ke ne si. Yano pin syakri. Tu jit pi ha ke ne si. Kani ka kubor kam dei bano bakran. Uman sim jong blay kran nga kan ka po. Kani ka kubor ka kran ningkong ya ka jiem jonga ningkong. Kam tam ya ka yin ka jonga ningkong. Kum no ngan sandor ya ki kon jonga. Ki kon jonga kidang ret manta. Ngadong kam manga ko mukpa banyalam. Ladaw pa umnang syano ki kon ken poi. To ai manga mapiru kan ka chan min. Ngin yet yala de kan ka po. Yo dei na ka daw jonga ka kami. Yo dei na ka daw jonga pa. Yo na ka daw jongi ki kon. To ngin pai no show blay. Wan ai bakan ka ying ka jongi. Kan ying ka bagin pensyong no rim. Wala bagin tei hau siap. To ai baka yin jonga jong pi gen mi nang ni. To ai bagin don no kata ka jing ye. Ka jing skau thu jing mod. Baka jing sukan wan biang. Bagin long no kata ka yin. Ka bagin tei ka kan ka kenro. Kan no ka bas kam halo U Trai jungi U Jesus Christ. U Balang mau siang. Lada wan kita ki eryong ki ernget. Ha ka yin ka jonga jong pi. Ka yin jong pi kan am kalan. Kadon ka we ka jinja. Hakajing ya lenti junga ko pastor kana ngalang sutrai dan khat nyau tulikis nam ngalai kan du na ka we ka yi ngai tenat ya ta ka we ka long yi ngane thu ya ka jing shisha kata ka long yi ka da itenat shisha ngada yo ka jing ro ka yi ka ba tip U Blei ka yi shisha ka ba itenat hadu kata ta ndo nga pet pat sa ka we pat ka long yi kia sa marjan hi kita ki yi Khristan hi kia per ngapet ngau tenar kayen ju kita kalong kum tu kayen ju kita kum tu ngalingo hakapo ngadang litrai kum pastor dangalong pro pastor po ngadang kena 4 sautu bah ngadang lung ngadang kena bah hendrai hapa ngabisar ngayo sibun kacemetoy na kata ko kayen ngai tenar utok pan talawan na kajing trai jung lamangi shenong kendong pitip pimdei mo pisan ni sasar pisan ni piatrai ki office ki pa jongi ki keme jongi sati senang kendong ki haban let ban rap kawai rap tempo nanta ki haban let kiwei ki jat kam ngai tena kita ka yeng hapa ngabisar ta ka yeng ni thu ki jing syam jonga kata ka yeng bangasa ngada I hun sisha utau pa ondalawan nabri ula sum kejat sum keti ondaladap na ki kam ki jam usyong hangta udi sya didot Nataka kemerun dalawan kali di isya di dot lai dap nadong sedong ki khonru kali wan bat ki syong haka saudong lengwer pei ngaya leng apa jui ta kalengwer pei tang ka Tuhan no kandong ngayu I ba kadon kata kalengwer pei kini kena jungi menta tharaken tip ka balong kumnu kata kalengwer pei ka pei ki bu hapdeng ki syong pelun ya tu ka pei hang ta ngasngap khot lang yang ali pastori syong lang syong utau ku pan dala syong ta ukhat itu ka khun ba he khun shim ka to ka kot ba shim baba shim ka to ka jintem ai shim ki ko ba ki khun ka la he lakat ni karta
kita le sim hang ta ku pa la kran wong shua kan puli na ka bible tong in ner wai ya ro sho U Blei kan ne U Blei lo kyrkhu yang ai phi tong in ner wai asngo ta nat kir wai to ka chan wai ka bo U Blei long ka purom ki kam bula le ngasngo ta nat ka ba kita wai ngarong er wai la ngach sngo ta nat so hun nang ta pan usim ya ka bible baru puli andala dap puli u ai ki ching sneng ka ching krau ya ki khon ki ti baro na do ki siu ha do ki khon ki bla he la sanro nang ta ka bot sa ka kami nang ta bot sa ki khon ki ya ban rap I we bat ha bakut ki I conclusion ya nga pastor ka bakut ka de happy pastor pen kren sampi kadung yang ani ko ngai tenat sya ngongan keren ayu ngam dan syu ka khobor ta bangan ai ke jingero bangai tenat sya ke yin choki ke yin sya ka badan ke ji asang thu jumot ka yin ka ba yin ka pam dan ke ji ashrot ka de ka ta ken ke ji ka ba dei halor no halor sia obrong try jing Jesus Henry ha bangal le ka we pat ka yin ngalap tang ke ji klumar sudah ka yin tang ke jing halak kata ke jing bom so thau ok pau ke noi ka kame ke noi ka pa ki khon kum ta la ka chong nang I hang ta tu chi phi ha ka ne ka singi ya no pin chakri kane ka khubor kan kran ni phi ru ha ka ne ka chan men jit hi ma phi ha ka ne ka chan men ya no pin chakri ma phi ki khon chong ka Balang Mawroh pin jit ta ka yeng ka ba wai ka pa ka ba pha ni pin jit to bri ba pun kam ne jit ma phi ha ka ne ka chan men ka ban ta ka ba ar ki Khristan kum ki Nongtei ya ka ken ro halaka emlang ka salang ki Khristan nama kata kum ki Nongtei ya ka ne ka ken ro halaka emlang ka salang larang ipeh ya ka ne ka ken ro ha ka ne ka emlang ka salang ka chongi ka bale ishir kai hadu kata ta ni em ha ka ne ka emlang ka salang ka ba ishir kai ka ba dap tang ka jings ni sudah kom baong umalong sa satham nang roy uban riu nang bon ka jersi kom ki Khristan makata kom ki Khristan kom no ngin le ha baong yang ngin yang ban ngin tai yang ngin yang ban ngin tai ha ka ni ka bantang mangi kom Khristan ngila kum hop no ha ka chi sngewbha jong ka ni ka play bon nangi ki khun kham tam yang ngi ki khun Khristan ngakran ka jisha ngila kum ngop hakabam kadi kum ka kian kum ki drugs kum ki ganja bad ki kam orya hakawide bagani ka bantang skwa bani thu kum ni kadon ka wi ka chingya den ti jonga kan ka banta kum pastor nong kendong nya patrician nong kendong tengah labha nya ai ngo U Blei kadon ka wi ka balang sor kami thu ka balang yu ka khot ngami nang thi na pastorate at kapor ringkal lam ki samlang alami na ka jong ka hiya ngala let nang thi na pastorate ngami bangala poi siteng lenti ngang wan ka program sasar de ka program youth Sunday kane ka program youth Sunday hakawai ka balang sor andala poi hasiteng lenti ngalai kan du ka wei ka jingja ka pasngausi ha ka jim jonga ngapa jumat menu berkata kalau ka bangada kenal serta ngami thu usnam andala poi hang tangale omno ngala sakut blok mlachu ngapai ki kali bawan nang tai kemudian bawan ngina ni la shooter rolan ni sakut blok syak ini ki tain rengan pijuan guys ti tain jonga nama kajaka trai jonga kali kajaka joki terspot i pastos I bila juan rekat ka family joki kala ui kajaka trai jonga kali kajaka ka itnat baru kata ta ki juan kai ke brio banang ta kata kajaka bangi sakut blok lu kali kajaka ka itnat na ke viewpoint situ ki rungan ngilai sakut hang ta ngapet ya ka baji ilong shu ita iba samlarang ba yang ini liam no pastor untuk ya ap sipang ya ap san minute umlong sipo minute umlong khat san minute umlong an ni hang ta tam ilong shu ngongan lian ora ka kampi ba pinne ka kami pastor
ngan lihat tak kam ngan lipek ke ke baca pinut ngan nut ngan let ngan lau nut kena kekut pengapung sud ngabu no akali ngaya tak kecat kabang lang ya hang talat hat ngai kendu iwe tumsan nak we kepalang itai tumsan ru yang store Rapthap si pinlet mama ngan let program pi syabang sor ngaru ken ngasakul blok te balai mo kat ni sakul tip kan te ya so pinit si pi ngai pet pi yo tip kaja accident ne ngan lamut sniu ngai tip ge ja jing so si mo shutdown ke jing accident ni stage time war ni bon ke accident ma babon ki torres ki bawon kai ki tingkho kali ngara mut shata ya so ya ni pet kabrang ya kita bergiong pinit ni sing ni pet pi to ki pet pi ka kamrang ba on the layan nginda boy hakajaka on the spot ngandit hu ke jing shisha ngayo i atli ki marti ban ki yang marpisya kumni bat hangta ngapet syakadiang syakaman ngayo i ki khun samla jang kabalang ki enjoy hakabam kadi hakasni U Blei kim chu peneran khamtam kadi ka youth sunday ngapai syakadiang syakaman kita ki samla arngot nga itu ba iwe kintai iwe shinrang kiri ki khun chu kinong sarai chu kabalang na parang sar ngam itu balang yu habang ayo i bakit ki khun chu kitan mamsan baro ngot kadung yang ani kong itai tum santi mi thu idi nong kendong imtip ngi badai sa sar ngi dina balang sar ting itu ila julet kawai kabalang ko mabchukhat ngapoy hangta kakta nga yung balay pastor pi de itang yong ro ne ngo em tum san ni sin ap ki papuli shat te kam ngindi ban ne kai kam yung plem no pastor ngam ban si ban le ka ka kam ba penja burom ya ka em lang ka sang ngam ban si yek te ki arngot ki khon samna ji tan nam san ke be shat hangta de maki ke basedang ke ba bat ki bilor yong hakas ngi yut san de ngayo ban kedup ki ngai shat lang bat ki yang ta ngayo ban kelo yo shabi jong tau samla ngakawang si tatum san banyo ban pelat ya ko kamatiwan la mle amta to mpoi shu ka program sasor season pelat kam ta yon te pastor pi pastor pinang ban le taktik ngam ban si hap tre ye ki kam ngai ishir khai hakini ki singi ki ba mata bon ki khun nong sor jongi ki wan shen nong kandong jongi ki wan hakane ka banda hakapam kadi kaba penjab buram yang aku mau pastor kata kadi kecingcah kaba shisha kaba syirkai ma pi ki samla kani ka Balang Mawroh wanam long kum kita ki samla wat penjab buram yalai jong ime ipa jong pi wat penjab buram yala ka jong ka balang ka jong pi ngai syirkai bahagini ki simenta ngai ibu setan shisha ula job ki khun jongi hakani ka benta om tang ka bam kedi hakakiat hak drugs ki kanja badi kamaria ska wei pa ngi yui bagini ki si limba ki kot pathai khubor halimba ki kot khubor ngayo excitement ban puli nama kata kam don shu kata kacing teplam para brio kam don shu kata kacing teplam kam don shu kata tang ka wei ka kam ka bagi jule kata ka long ta ka bobrom ngi yang ni kren ki sha kam don shu kata kan i bagini simta ka jing sha le bi ijot makren ka jing sha le bi ijot ka jing sha bad bor nadu ki khna don shu ukpa ya ka khunroi tu lai sansnam ishur khay mde ta ha ka megalaya jungi ha ka ri India ha ka perthai ka bi ishur khay kane ngi isha ka jing sha bad bor ki khna ka bang red ki minor age hadu ki samla hadu ki long kami om don shu kata kajit parabre om don shu kajit teplam hakane ka ri chong hiru ska wengi shirkai gini si habang ka puli gini ka kot khubo kadang wan siyang ngayo ka wi ka siang ngayo ban puli ka wi ka kot khubo kadang ka wi ka jingsha penyap brio ka bi shirkai hakane si menta ka bi shirkai om don shu kajit teprio ki brio gini si om don shu kata kajit tep parabre umarati dong sotho ndre ubri te sotho shu kali ka chimpanya brio ka ishirkai kasar na pang nadu hendain thang ji asngo bakani ka ri jongi kalong ka ri ka bach brio tu blai hendai ka ni ka ri ka papol menchua ka po ji ime jongi
imama junga bakum jo imi it pa it kiji thu iong kari hakapo jungi kadika soti jok Henry kanika jok kabangi ia menta kalaper bak labak kabisya kai kam don show kata kari te Blei kanika jok kabangi iam kanika kulit jok kabisya kai kam don show kata kajingi te Blei Henry ngi kita kapo jok setan ula yo ban shong yo brio ula yo ban long kumukli laringi pai kanika iam lang salang ka jongiru Kacabingi pet agini kesengi mentang kena yalam senong kidon kacing agini kesengi komlo banya lam ya kesenong ketau dan show kacing shenia show iwe kam dan show kata kacing hadu kata isir kai kam dan show kacing sengai hakayam lang kasalang mano balik kini ki kamparo dei manga mapi ki Khristan what on mano bamle dei mangi ki Khristan isya keno nama bayu kombaong kawi katan men dia kata kabenta ka juya thu yanga ka jingja ko nga te pastor ngas ko je phikong pastor ko mu pada la jong nama kri ka we ne ka jaj balang kong phitep nga ting khamyo nong ni ki Presbyterian ban ni ki we ki balang o balai kumta ka shom tang kumta pastor wat hi ya ka daw nga wa de ka daw nga lap ya ka ji sya ka dai Song leran para bagai ngakren ni kecisia bangi sisia bau satan ulayo ban ngotli om tang ye kisamla ye kilong kimi kilong pa jang hiru hakini kisnge bon ki khon samla na makata nadu kibret hadu kebasan lembaga ne ka jingroi stat kene ka science technology kabala pins new dul na phang lembaga ne ka mobile ngapan biang kapa ipin chat ya kan ka lang salang babuon ki khon samla ki pendangkam pakla ya kan ka mobile ngai iba ki khna samla haba ki pendangkam ya kan ka online ngai syam ya la ki jong ki khon dan ki ba yo nong ship ki ba le hok ki yo tang 10% khandai 4% part ki le ya ki bam dei isya khai ki ni singi menta ha ka je dei jongi ba ka lang ka salang na khot ye phi ki khon chang kan ka Balang Mawroh hakne ka janmen ngidang kamban IT no yeladi hau play bangin baung yarap no ingi hapdeng kichige ngin phai no show play gini ko ngin khimit yalaki khamat shakilu nang no kan wan ka jingrap chuga to ai ba ka jingram kan wan no play nga khot ye phi ki khon chogani ka balang nga kwa ba phin long no kata kam lu chogani ka thai kombo jisu wang phi long kata kam lu ka yang hang ni ka thau kamot ka jinglong ji em chonga cho phi ka ba kom lo ha ka ne ka em lang salang ka jinglong ji em chonga phi ka em lang salang ka ba kom lo ka ne kam lo la da kam lo chong phi ka blad ong jisu da kam ban plan no shabar tam ban yu no eka hapo ki kichat ki breu henry phi long ka kam lo to ai no ba pin dong no ka jingbang ka jing thiang ha ka ne ka em lang ka salang ka bang em ka ngide ban an ka ta ka jingbang ka jing thiang ha ka ne ka em lang ka salang jungi ka bang ya khale kan ne ngide ban a yu Jesus Christ bang ngide ban long no ru ki shithi ki jing Jesus Christ bang long lu kita ki jing shai ki jing Jesus Christ u Jesus Christ na ma tau u khon jong blei u wan ching thai u ai ya ka jing it paro pe ya ka nuk sau Jesus ha bo don ha ka ne ka em lang sala u ai lo de paro ka jing omle shiliang ye no u ai be ya ka jing suk u ai ka ta ka jing lang ka wei u ai lang ka ta ka e ke paro ni ru kum ke paro ngai ni dei no ban ai no ya ka ne ka jing ya ki paro breu ha ka ne ka em lang ka salang kom ba uno ruai shim si wo don bon hajar ka prathai don bon spa halakari bam tip jing it ba jong play ba jing su spa kalri shakne ai ban le yalam jing pen ma ban ya thu jing knya ba talam ba kraw ba dam ka dawa ba ke nam do to ai bang ni ke chan mien ngin pu son ya ke ka banta bangin yet ya le ke ka po kom ba ong u apasopo an ri to ai bo priyo on yet ya le de ka banta ka balai shuwa ban pen kon ki Khristan namakada kom ki Nongtei
hak ya ka kenro halaka jong ka balang baling awan rai kan ya ki Khristan kum ki Nongtei ya ka kenro halaka jong ka balang uni maya uba kren ni kini kentin yang ini yang bangeit nama kata don ne em na pedeng jong ha jong phi ki parabangeit ngilio ini em ya kita kising ki betul kok ya ke bangilaman hagani kamadan ngila bread hagani kamadan ba jong ka thai don ne em chicken ro jong ke Jerusalem ke bala chwa bal ke bala chat pen ban ka long ru ka jing shisha ka ba kraw hapo ka balang ru ka don ha ka balang ka ba khoi du don hi ka ni ka jing apa makran ka jing sha ka don hi ka ta ka jing apa ya pra kadon hi kata kajing mam ya ngau thu jumon hapdeng I pastor bakitan mamasan hapdeng kita khot komiti balang pat ki khun jaka balang ngi ishir khai kini sing maka jumon kam don shu kata kajing dei jumon para nang ilam ru kam don shu hagini sing kidon naki ki bakwa balong he don naki ki bakwa balong kita kin nang ilam don naki ru ki badon ta kajing ki ya be ya ka ai kini kim don shu kata kacing ye ki parabangan ki tang ye ki ai chukna thai don ru ki ba wa tang kata kacing sarong ru play kacing chongki don ru ki bre ki ba snow stan ha ka balang don ru ki bi tu ki bi thok ki ba kwa tang ye ka burom chaki ai chukna thai kita baro kita ki kenro ki bodon ha ka balang kita ken kilong kita ke shi ki ba terkong lada don hakan ka balang kum kita buat ai bikin don haka balang jongpi nama kata lada don ki ai baro haka balang u apostle Paul wong ki badon ka dor ka churu play Henry ki bala lenno ya ka bojo ka to kierno na ki ba kum kita kum kini kila don hapo ka balang u play lada om la shu ban sneng ban penbet ya ki to ai bangin diet hakan ka Paul iya kan ka mata ada don hapo jangka balang iya kini ki kenro ke bala tua lani kini ki sing ke betukong ngidong kamban bread no how play kum ki khun jangka balang ngidong kamban bread no how play ha ka ching duai ngine thu how play ya ki baro makini ki sing ke betukong kin imbyang sai sin makin long no kita ke ching thau ke thamai ha ka we dei bat ka balang ngidong kam na makata ban yet no yelde shua kumba ong jermia tongin yet ngin tinchu yal kelenci ban ngin pai shau trai ngi ba kini singi meta usat tan shisha ula job sia iki palang bon ki mi ki cingkluma lemba kanika klam covid ni dong kamban tuai U Blei what I bo satan on one ha ka balang chopi bread how Blei ya ki cing tuai ya kini ki ai baro bakini ki sing ke bertukong lani ki niki kenro ke bela ka balang jonga jongpi idong kamban pentip show Blei ha ke jintuai komba ong o apostopo wat kuslai ke ru henry baro pentip show Blei ha ke jintuai kata ka we dei ha ke jintai ka balang wat ai bangi kum kin noilam ka balang wat ai bangin don kata ka mensim komba ong pendu kita ngai ladi ha ke jintai jonga kom pastor khna ngai de ban pendu ikini ki baro and to ai bangan yan daka burom chomble ngan yan daka bor ko chomble om daka jing sta la jong to ai bangan yan daka bor chomble komba ong ko bara kom sim chonga to nang ya daka bor to ai ma phiru ka ne ka balang Mawroh to ai ma pinang la man ya daka bor ka chemput kut nemba ka ne ka covid nemba ka ne ka klam covid ka bala san na phang baro ka bala wanra ru na du kala wanra ka jingkala nadu ki yeng kisam nadu ki imlang ka salang hadu ka balang kila long ki jing thau thuma ngai ngo U Blei ne bagane ka klam hagane araja arpho kala penkala na dong shadong hagito ki snam shuwa ka covid ngilong kumtu andre hadin ka covid le bagane ka covid kila long ki jing thau thuma yangani kong balai ka thau thuma ngilang la ban IT khamba shu shu Blei ngai babun ki jing kisam ru kibala jengai katno na kasam chong Blei henry lembaga ni ko covid ka wan biang ka jingelong ka we
Toy nama kacang itu kampan tuai U Blei. Ngidong kampan IT lut U Blei. Balimba kini ke COVID. U Blei untuk kyrkhu yang ini hal kasih. Nama kacang. Kini ke cingkeli minta kalong. Habadon kum kini ke Jingiaseng Sngi U haka imlang ke salang. Haki senong ke tau. Hapok ka balang. Banlet. Ban pin bahapan. Ban teipat. Ia kini ke kenro ka balatua. Kum kenuksa kum ba U Blei U khot U isaya. Banlet nam ta jonga. U isaya wang nga hang ni to pa yanga. Isaya U Blei U khot U isaya. Wang nga hang ni to pa yanga. To ai banga ma piu hakan janmin. To ai U Blei U khot yang ai pi hakan ka po. Bangin let no hakan ka po. Bangin let ban tei no yakin ki ken ro ke balatua. Kum bu jis wong to ke let chika thai. Batu ya lap ya gospel. Shiki ben riu baro. Kombo ong unor wa sim kilok shiki balle palat balet shakaba man jisu bantrai balet kat kom ka chingkwa jong blei shari badum riklau patai uban omperta jam ngangalet to abangin mi nang ni ringkat bagan ka khubol ngen ya let lang ban pen bana ya ka khubol chaka cheben em ya ka ne ka ri ka ba chungi ka bla chat ka ne nama kata kom ki Khristan to abangin mi nang ni lingkat bakan ka khubol ngaban biang to abangin let nang ni bangin pen phano yala ka chong ka yeng ka sam yala ka chong ka em lang ka salang bala ka chong ka balang to blei untuk kyrkhu yapi kum ka balang hakne ka chaka ngin mi nang ni da ka ching IT no yala de hakama chong blei ngin tuwa U Blei kan ka po chan mit ngin IT no U Blei bangin prat lot kita ki ege baro U Blei kilong ki ege baro kilong ki bala U Blei to umla Ndi U Blei kilong ki bala. Makin ki kenro, makin oman, man pentua, ya ka yin chonga chongpi, ya ka imlang ka salang, ba ya ka bala. Nyen pen her U Blei ha ka chin tuai. U Blei kyrkhu ngi baro. U Blei nam ta ka burom chamo. Amen. Te kana ka po nga ka pa di timsan I Blei khwasa no. In bu ha ka chin tuai. Ya ka ki kamparo bala pendam. Ha ka ka chan bi ka pa timsan khwasa no. U Blei ku pang jungi bahapning nyangu imekan ran nakabanta kini kejan mit jongani kesingi hakaba melalum lang yangi kumki khon jong balang ke jome bagin poi hagini ke Jingiaseng barbangin yo sngo antrai ya ka khubor lingbau sakri jongme I pastor etc Rapthap iba me melawan ra yi hagini ke balang ke jongi nadu dan jengai ba Bania sam bentalem yeki jing sisa jongka ketien ke jome. Bania sam bentalem yeki jing bam badai mensim. Naga ketien ke ba im ke jome. Ngia ingo imekan ran bi. Naga bentakan ke khubor ke ba krau. Ke khubor ke ba penkan mau yangi. Yeki jing long jing im basimet jongi marwai. Yeki jing tua ke ba don haga jing im ke ba genjam sim. Haki yeng kisem ki jongi ye ki jing tua jong ke jing ye dei jong ke jing ye jong ke jing ye sania markeliang haki imlang ke salang ke jing tua no ka akor ke burom bar ke jing long te briu te blei baru haga balang ke don ke jing tua atrai bi haga jing ye dei para nong yelam haga jing ye dei para bangeit Kenrat biye ka khubor ka khot yanga bat yingi bangin long ki Nongtei ya kata ke kenro ke belatwano nadu hage jingim ka besimet hage lagi jong ki yeng ki sem hage imlang ke salang ke jongi hage balang hage ribat ke jaibun riu nyilap sibun ki jing tuano atrai biye naki ye ki babha shaki ye ki basniu Naki ki babha se ki bala jotno ki badon kampat ye ke jing teipat kanrat bi to isnei namar kata yengi ki sakri ki baret ki jome ki sakri ki batlot ki jome kanrat bamen isnei ban pensaj bor bangin yo ye kata ga bor men sim ban long kita ki Nongtei
Bantei pan bhan ling kong yala ka jong ka jingim basimet. Ngin long ki nongtei ban pan bha pat yala ki jong ki long yeng ki long sem. Ye ki long yeng long sem jong ki para bangeit haga balang. Ki nongtei ya ki em lang ka sa lang ha ki dong ha ki snong ki bangi song isa. Bat kham tam ki nongtei ya ka kam ka jong me hala ka jong ka balang. Kyrkhu tribe ye jengi kum ka balang. Ling baga ba sngap ka ba sha skor. Ya ka ni ka khubor ka ba kraw ka ba sakri jong me ulawan ra. Bagan yo jaka ha ki do not ki men sim ki jongi. Bagan song tan rai ha ka do not ka jongi. Bangila ban pentrei kam ya ka. Ling ba ki ni ki sngi ki por ki banang wan. Kyrkhu ya lau jong sakri jong me. I pastor Rapthap Arturai bi. I badon haki jaka trei sanong kendong. I badai ban kmi ban sngo ban pej ban ri ban sumar. Ya ki babon teli ki balang. Haga jaka ka ba shit. Sethi se border Bangladesh. Haga jaka ka ba hab ban ya daki kejat. Ya ki lenti ki ba jengai. Ki ba khoro ki ba khoram ki ba ki ba shitom. Bar ki ba don ru ki jingma ha ki lenti ya. Sumari lau jong sakri jong me kanran. To nang ai bor ye I atrai. Ba in diam dem diap halaki jong ki kam. Bantri hok bantri dep. Ya kata ka kam ka ba me malatan rong. Hagi terpeng ki jong I. Kanran bi itu pensait bor ye I. Ba in nang yo ya ka bor men sim ban sa. Ya ki khon jong ka balang. Dagi jingbam berkenjaman sim. Naga ktien ka ba im ka jong me. Kyrkhu ye ka yeng ka sem jong I. Ye lok ye ki khon. Bakin da long sisa ka long yeng atrai bi. Ka ba sakhi yaw Jesus Christ ha ka perthei. Ki ba long sisa ka long yeng ka ba long kamlo. Naga benda ki way pat. Ha ka ta ka jaka ka ba ki song kisa. Kan mau ye me jong I atrai bi. Ibalanang no ha ki sngi ka jinglong temen. Khristan bor ye I atrai bi. Ai ka met ka phat ka ba kot ka ba khia. Baila atrai banang senran. Ya lagi jong ki khon ki siu. Ling ba ki sngi ke banang wan. Tugur khulang ingi baro ling ba kani ki jing sakri. Ka bangila yo ban pendep ha kani ka por. Terus ngau kan rat i ki jing duai. Tu maap tu klet no i ki jing telot ki babon. Na bai kini baro ngingo ngidami paning khot karpan. Haga keteng ka ba im ka beren bor ka jong U Trai. O balong nong panim jong U Jesus Christ. Menta bat sige ba bom ju kudru. Amen. U Blei si bon tem nam san kho sa no. Lemba ka jing tuai jong pi. U Blei ndo kyrkhu pi. Balik ka yeng ka sem jong pi. Te sai sien ai U Blei pi baro. Ki khon jang kana ka balang ala kum tu ya ka po jong pi. Tu U Blei ndo kyrkhu pi kum ki khon jang ka balang hang ni. To ai bangin mi nang ni ringkat ba ki khubor. Wal ai ba ka khubor kan sukot no tang hai ni sokon ro jang kana ka balang. To ai bangin mi nang ni ringkat ba ki khubor. Bangin le no ya ka hukum ka jong Blei. Kum bau Joshua wong tu jit pi ha ka sngi. Ya no pin chakri. Ni manga ba ka yin jonga. Ngin chakri. U Trai. Ngine pen wai no ka jing sakri ju U Blei kan ko po. Ngine pen wai ta ka jing sakri. Ta ka jing khot yingi banyalam. Na ka jing wai ka pasan spa san prai. Don bon hajar ha ka bertai. Don bon spa halakari. Bam tip jing it ba jong Blei. Ba jing su spa kalbari. Shakini a ban let yalam. Jing pen ma ban it hu. Jing knya batalam ba kraw badap. Kadawa bakin omdu. Jisu tam me mela ban pen na jing yabdu bon hajar hapo patia man khinang ta bom la shu a pen mi ker hai kin troi ki bas ngau jing khot U Blei ban let ya lap khu bor U Blei kaleng kari klam ting kai hadin kani na kar pali pastor in charge Reverend Lyndon Sim in book ka jing tuai in palat atat ka jing tuai san spa san prai
On bun hajar harga bertei, don bun spalai gari, om tep jing bajong U Blei, mat jing seus bagal pari. Shakine ban leyalam, jing ben ban yatu, jing nyabat lembag rau badam, kadawa bagin omdu. Shaklau Rapthap bob kalam, ban mani blei ba ensha, ben simbab haba rogadam, apa jing domba tala, yakine manu ban lewat, manu yaki ban belang, jing yap ling jing ka lagat, lenti jing Spat nambu rambat jing sngewbha, jing pasyu kor bertei, donut obreu kipen berngya, ajing talava sherkei, yakine manu ban kesin, manu yakiban solen, kabyang jing sha ukun ubreu, ban pensan eiki waren, Jesu tan memela, ban pen na jing yabdu, bun hajar bobatya, ban kinang da lasyu, apen mikir haiki Nongkren ibas ngau jing khot U Trai, ban len yolap kubur U Blei, kelengkari lem tengkai. Kumbulong pastor ban bu jing duai lengkot ngan duai. Atrai ngi don kam ban duai nagabenta ka balang gejongi, nagabenta ka snong gejongi, bat nagabenta ki long yeng ki long sem ki jongi. Namar da shisha ko trai ngi I ka jing pra jogi kenro. Ki bau soitan ulawan ban pen khlem da ka bor ka jong u. Ringi aingu ime ko trai nagabenta ka khubor ka ba day por ka ba pastor ilawan lama padeng jongi. Bangi don kam ban long ki atiar ki jong me, bangi long ki Nehemiah, ki ban teipat iki kenro, bangi long ki Joshua, ki ban yalam mangabat ka yeng ka jong ngin Shakri U Trai, ngitlot ko trai kenrat ala ka jong ko bor,
ringi shania haga jingpan ko bor ke jong me haga jingpan la ke jong me ngi kerpat me ko trai min kyrkhu ini ko khubor ka ba dei pore na ka benta jongi kum ka balang kan yarap ingi kan pensat bor ingi kan ai bor ai men sim ingi banginang la bantei ya kita ki kan ro ki bala para ngi duai ngi kerpat me min kyrkhu ki benta baro jong jing shakri ke jongi bakin lo ko bura me ka kerteng ke jong me bat kumbala duai temen basan kharsa no ru ngi ai ban ke jing duai nam tai pastori jongi hagi jaka ki bobon ki beide ban trai beide ban pet beide ban khmi beide ban sharai in mat ke jing dor kat ke jing alam ke jong me in pendep ya ke kam ka ba khoj bat ka ba kentang kyrkhu ka long yeng long sem ke jong iru kyrkhu ko trai ke ministry ke jong i ikine baro ngi pan ngi dem ngi ngo ngi pediang haga kerteng ke jong trai bat unong pen im jong Jesus Christ ke jinga ke jong Jesus Christ bo trai ke jingit ba ke jong blei bo pa lemba ke jinga selok ke bathiang ke jong men se bo khoj kin long rekat lembat ngi kum ne lembat kiru ngi ru akleng satlak ka parthai mentabat shudu ki arta bom jukut ru amen